Ha ka miet 4 tarik u Naiwieng 2025, kumba ha ka por 9 duna eiei, la lap ïa kawei ka Bolero pickup kaba don ïa u registration number ML 08 B 9758, kaba la syntuid bad kylla lyndang ha surok ha pyrshah ba don ka office Mawryngkneng C&RD Block ryngkat ki briew kiba ïalum ha katei ka jaka. La ong ba la khlei ïa katei ka kali da ki paidbah kiba don ha katei ka jaka, ba la shem ba uba ñiah ïa katei ka kali ruh u la mynsaw jur. Na ka liang ki bor pulit ka Mawryngkneng Police Station ruh mardor ki la wan ha katei ka jaka bad sei ïa utei u briew. Ha ka jingwad bniah, kiba don ha katei ka jaka ki la ong ba kane ka Bolero pickup ka la tynrah shuwa ïa kawei ka Maruti car kaba don ïa u registration number ML 05 C 8098, kaba pynïeng harud surok ha Pamlahir, bad don bok ba ym don briew hapoh jong katei ka kali. Mar kumta hi, kane ka Bolero pickup ka la phet bak bad la don kiba ïohi kiba la beh ïa ka, bad ha ka jingpynher stet, uba ñiah ïa katei ka Bolero pickup um shym la lah ban teh lakam shuh ïa ka kali, bad kumta ka la syntuid bad kylla lyndang ha katei ka surok. Kane kali phi shu rong i beh nai mo? Ho, i beh tu. Ta, ta. Kali ïeng ne ta. Tyrrah bro ta. Kali ïeng ne. Tyrrah. Bro kono. Tip shu. Ha? Kali kono ko. Kali kong tyrrah u, chasai. Te lai, lai. Ngat ko wi ki kum hiar. Ïa tyrrah hanun kumba phi ïu. Ngan tyrrah re ne ta wa shu i ba ka speed ka shu skip ne te. Ka kylla la hong ngi wan mareh da peit ka briew la. Ka wan ni kali te. Ka mut ka skid hi. Oh, ka skid hi mru mru em ban tyrrah ne te. Ba na shu sniang ki ong ba tyrrah. Kami mi ira ngi wa ïaid chat te. Ne ba ïaid da ka liang. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.